Ka shnong Lumdaitkhla Bhoirymbong ka la shim ïa ka sienjam ban wanrah ïa ka khuid ka suba da kaba ka la pynkhuid ïa ki jaboh, ki ñiut ki ñier jong ka shnong ha ki bynta ïew kiba don ha katei ka shnong. Ïa katei ka jingpynkhuid la kyrshan da u samla Damanbait Lamare, u khun jong u Bah Ngaitlang Dhar, MLA barim ka Umroi constituency, kaba ki bor shnong ki la mih ban pynkhuid ha ka 5 tarik Rymphang, da ka jingsakhi lang da u Bah S T Rympei, Rangbah Shnong ka Lumdaitkhla Bhoirymbong, u samla Damanbait Lamare, bad ki nongkitkam shnong Lumdaitkhla Bhoirymbong. La pynkhuid da ka jingïarap ki kali kit ñiut, ka puh shilum, bad la tep ruh ïa katei ka jaboh ha kawei ka thliew, ba la tih kyrpang ha trai ka madan Kurkalang. Katkum u Bah S T Rympei, u la ong ba la leh ïa kane shuwa ban pdiang ïa ka ïew tynrai ne ka traditional market ha katei ka shnong, bad kumjuh ruh ban pynduh ïa ka jaboh ba sma iwtung, kiba mih na katei ka jaka. Ha kaba nyngkong eh nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw lyngba kane ka por ha kaba don iwei i riew samla rangbah iba la kular ban pynkhuid ïa kane ka jaboh kaba don hapoh ka shnong ka jong ngi. Ha kane ka sngi te nga kyrmen ba ïa kane ka jaboh ngin ïa bret khlem mynta, ïa mynta shipor, kam mut permanent, hynrei ïa mynta shipor ngin bret shatai shatrai jong kane ka madan, na ka bynta ban weng ïa kane ka jaboh kaba don ha kane, namar ba kumba ngi la tip hi ba ngin sa ïoh noh ïa ka traditional market kaban sa sdang ban trei naduh ka sngi nyngkong, sngi ba ar. Te kumta ngi la donkam ban weng shipor ïa kane ka jaboh kaba don ha kane ka jaka. Kumta ngam lah khlem da ai khublei ïa i Bah Damanbait Lamare, iba la shim ïa ka jingkitkhlieh ban weng ïa kane ka jaboh da kane ka jaka. Ïa baroh mo, ïa baroh ki rangbah ki samla. Ngi la wan ïa lang khroi ïa ne mynta ba la don kane ka JCB, kane ka dumper mynta sngi ba nga mo ngi ai na ka liang ka ïing ka sem, ngi ai sngewbha ban pynkhuid ïa ka jingbha jingmiat ïa ka shnong ka thaw ka dong. Te mynta hi kumba la mait phang ïa mama mynta mo, ïa mynta te ngin khat noh ïa une u ñiut baroh ploiñ na ne kane jingsma u chung na ne. Ngin buh, ngin bret noh sha katei ka madan, sha katei ba kut katei ka madan shatei shadien. Te hadien kata ngin tep noh. Te dei mynta kumba la ong ïa nga mynne, hadien ita ba la dep pynkhuid ngi kane te mut ngin ïa peit ka shnong kan trei, kan ïa trei kam lang ba kin ym ïa bret shuh ïa kane ka ñiut ka sma u tung hangne, namar kane hi kawei ka long kane ka jingbret ñiut kumne kylleng kylleng ka long ka jingpang kaba bun ba hangne ba don. To nga ïeng hangne na ka liang jong ka dong khlieh shnong Lumdaitkhla Bhoirymbong. Nyngkong eh nga ai khublei ïa ka shnong kaba la shim khia ïa kane bad ruh lyngba ka jingkyrpad jong ka dong bad jong ka shnong ha i Bah Damanbait Bha Lamare. Ïa ka jingshim ka jong i, ka mynsiem ka jingsngewlem, kane ka jingïarap ka jong i, i la pynsngew ïa kane ka jingkyrpad ka jong i, ïa kaba i la ha kane ki, ha ki khyndiat sngi i la lah ïa ka ban pyntrei ïa kane ka ban pynkynriah ïa kine ki ñiut, ki jingsma u tung nangne na ka jaka ban tep noh hangtei ha katei kaba ki la thmu mynta.